Ïaroh ïa U Trai, hangne ngi don bad i Bah Cornel hangne. Ba ngi sngewnguh ngi ïoh ban ïa kren shibun bad i. Bad mynta i kwah ban phla khyndiat ka testimony, short testimony shaphang ka jingim ka jong i Bah Cornel. Aiti shi Bah Cornel. Kren Bah Cornel. Te ithuh ïa lade. Te nga tang Cornel. Te nga ai testimony ïa phi ba mynshuwa nga dei u briew ba la ngop ha kino kino ki jingdie kiba sniew. Bad mynta naduh nga ïohsngew kato ka jingïalap hangne hapoh ka Umparmaw, nga sdang ban ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei. Te U Blei ïa nga tynjuh ba ha kato ka por ruh nga da ki snem ar snem nga pat ju leit jingmane, ngam ithuh. Naduh ka wan kato ka jingïalap jong i Bah Shem hangne hapoh Umparmaw. Te naduh kato nga sdang ban ithuh ka ïingmane. Nga sdang ban ithuh ïa U Blei. Nga la sdang ban pdiang ïa U Blei. Naduh kato nga sdang ban ïeh. Ka kiad nga ïeh. U sikret nga shu dih ha ka bor lai paket, saw paket. Mar ïohsngew ka ktien jong U Blei hangne hapoh Umparmaw nga ïeh syndon ha ka dak. Nga khlem khuslai haduh teng teng ha ïing ong Cornel, lymno ngan thied sikret. Ong em. Pynïoh naduh mynta ngam nym dih shuh. Te hato ka por ruh nga leit sha Nonglum. Hato ruh nga la ïathuh hi Bah Shem ba ka wan ka jingtynjuh ïa nga naduh ka por mynmiet, baroh shi miet tynjuh ba nga hap leit sha ïingmane. Ïa sha ka ju don kata jingtynjuh ba ngan leit shapoh ïingmane. Haduh ka sngi ba nga ïohsngew ka ktien jong U Blei hangne hapoh Umparmaw. Naduh kato hi nga sdang ban leit ïingmane. Nga khlem pep. Haduh mynta nga shakri lang bad balang lajor nga leit mynstep. Te sa nga janmiet nga leit shapoh Nonglum. Hapoh jong ka Gospel Outreach Mission. Te naduh kato nga ïoh ka jinghikai ka ktien jong U Blei. Ïa sha nga leit mynshuwa shawei ngam ju ïoh jinghikai ka ktien jong U Blei. Naduh ba nga leit hapoh Nonglum nga ïoh ka jinghikai jong ka ktien jong U Blei. Nga sdang ban sngewthuh ba U Blei u don. Te to naduh kato nga sdang ban pdiang, sdang ban pdiang. Te nga leit ïingmane ruh teng teng nga ïeh u shñiuh, nga la ïeh jrong u shñiuh, nga deng ki khoila, ki shahshkor, kiei baroh. Teng teng ka pynlehraiñ ïa nga ba briew la don ha ka bor jong U Blei, balei da ïeh shñiuh ïeh. Nga wan kata ka jingmut. Ong i long, ong ngan lem no, ngan ai rong sawma, ngan ai rong sawma. Te hadien ngam shu hun hi rang ong to. Kaba long ngan ot noh u shñiuh balei ba nga la aiti sha U Jisu Khrist. Nga bret syndon baroh. Haduh ki jingdeng shahshkor, kiei kiei baroh. Haduh mat, naduh kato nga sdang ban long ka jingim jong nga ba nga ainguh sha U Blei. Ba dang sngewsih ïa nga u briew ba la jan ïap na kane ka pyrthei ruh dang sngewsih. Dang ïalam ïa nga ka lynti mynta haduh mynta ruh u ïalam ka lynti sha kaba bha. Te nga ai jingmut lang ki paralok parajor jong nga ruh ba phi ruh shim ka noksa ba nga leh ma nga. Teng teng ki ong ba U Blei um don, u don ryngkat hi U Blei bad ngi, U Blei hi ba pynim ïa ngi, U Blei hi ba pynsat mynsiem ïa ngi hi. Tang kata hi, ai khublei phi. Te shuwa ba in bteng biang ne ka por, ngi kwah ban tip mo ka background ka jong phi, phi wan na ka niam ïu mynshuwa. Oh, mynshuwa, hooid. Nga dang don, nga dang pule mynshuwa shapoh Assam. Te i pa ngi dei Hindu. Te ngi shapoh Assam te ngi pule shithi shapoh ka dei ka nongkyndong, te kato ka por ngi mane blei tham. Hooid, nga shu leit pule ka Sanskrit. Sanskrit mo? Sanskrit. Sanskrit ka dei ka long kitu kum kitu ba mane ki pandit. Te ngi mane blei thaw, nga shu leit puja ïa i, phamai ïa, phamai plang. Oh. Te dang wan shane, te nga la ju leit ïingmane ruh, te ba ngam tip ba ka U Blei u don, u don u long kumno, u long ngam tip. Te halor kata ruh nga la ithuh tymmen hi ba i lok ruh nga la ithuh hapoh ïingmane ruh ka la ngam tip hi ruh ba U Blei ba un ktah ïa nga kumne. Baroh shi katto i Bah Colonel hangne, kumba phi la ïohsngew, i pa jong i dei Hindu, ki ju ïa puja mynshuwa, hynrei la wan naduh ba wan ha Shillong mo, phi la long Khristan noh. Long Khristan noh. Ïathoh bad i lok jong phi. Bad kata ka jingïathoh ruh i la leit sha ïing mane, la leh lut baroh baroh, hynrei im pat da ithuh pat ïa U Blei. Wat la i la leit sha ïing mane ruh im pat da ïashem bad U Jisu. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba mynta i long kumne mo, i Bah Colonel, namar ba i la ïashem ïa U Trai. Ka Baibl ka ong, uwei uwei ba don ha U Khrist la long jingthaw bathymmai. Kiei kiei kiba rim ki la leit noh, mynshuwa i jrong shñiuh, deng khoila mo, dakaid bha, dih kiad bha mo mynshuwa. Hynrei mynta pat U Blei u la pynkylla ïa ngi, ai lut sha U Jisu ka burom. Kine ki sngi kiba U Trai u nang pynim, u nang pyllait, u nang pynkylla ïa kiba bun. Bad kum phi la ïohsngew ma phi ruh, lada don hapdeng jong phi kane ka por phim pat kylla ka mut, kylla noh, pdiang ïa U Jisu, kan don ka jingkylla ka jingim ka jong phi. Te to ngi ainguh ïa U Blei, khublei shibun Bah Colonel. Khublei ïa phi ruh. Ngi kyrkhu ïa phi na ka bynta ka burom ka jong U Trai Jisu. Amen. Amen.